Tada do belato yakni ke kubur ka kunhun ila kai ke badan halo do ke bi de ken point de ke Chelong Lejong FC ke bela ko de ke Arsin ki nam job ke jongka ha ke jing kun ke beningkong ke kunhun bele lam du ai li coach jongka thang boy sing tu kelala ban pelim ya rang de United FC de lai golanot pada ke jing kun ba ar ke job ya klaim kra sports and cultural club de si golanot ka kunhun ila kai ke badan ke kerdan ke ba ar de ke Malki Sports Club ke bela ko sau point de ke Arsin kun paladep Hadian bahag jeng ikun ke beningkong kenega kunhun ke lam di ba hering sang pliang klub pelim ya langsing football club the lai goladot banyak hat the marchi goal bar ke Chelong United FC kiwe pat ki kunhun ke belakor lem ya laki lai point na kenega jeng ikun gidai rang de United FC langsing FC Laim Kra SC Royal Waindo FC bat Chelong United kerba ke kunhun ke bampat cim lakur wat tang si point bat pasarem habro Arsin yakun dai kenang kiu Irat Sports Club Ngidon hang ni mentah po madan jong kejen stadium ha ka ba ngi ladep ban saki ya ka jingsdang jong ke lempung ila ka Imperial Blue Chelong Premier League bla penyaji ka Chelong Sport Association bat hado ka game ka ba mentah ka singi prenga Chelong United persa ya ka Malki ka ba lakut no prenga jing ka Chelong Lejong FC kan bat ya ka kedan ka beningkong hadin baglala ban job Arsin kat ba ka Malki ka job Sisin kata ka job ya ka langsting pat mentah ka singi kaya khat di kumba ke julong hin nak ni ka thup kubor ke jongi ngi don ye ki parlok 8 football ki jongi ke buju yai don benta bat ngi bha na ka por shakapor pat benta ka kenting is ko komen chibun ba ngi don bat ngi ba prosper warjri ha ka ba ngi nya kren shapang gani ke lempung ila kai kai ka thong ka jongka ba ka don nak ni ke lempung ila kai bat hatu ke jingkeli ke sulong bait hatu sakan ungut ki klori ila kai kin mi nak ni ke lempung ila kai langin nang la sisa na man mi kita ki Aibor ki Eugene ki Marlang ki bat kiwe Eba prosper kumba ngila yu mo mangila kalasang ni gelempung ngila kai jong Chelong Premier League ha ka basang hi ngim num pada doni e henre ke ka bangi kwa kalong napi hi kumnu fi i bat fisiam ya ki jungi kun ki balade borok khoi ha ka ni gelempung ngila kai ka mata ka Chelong Premier League mentau snam ka i khamsong shit khandiat bani ka ba mencam snam na ka jingwan ka response jong ki nongan pe kai layawan ni hoi ki dang edep marsi game mar game pim pat itu phan ri ka tim kong Chelong Lejong ka de ka tim ka baklan kamal ki baklan Chelong United ru ka baklan nang ta kam ta don ki long average semua ki tim hadu mentah nomor bagi dang dep dang si game ar game pim pat da itu ha te la ban ong ka tim ngathrai nang ni sakhmat kin kham itnat ki game nang ni sakhmat kan kin kham itnat nang ni sakhmat hadin mar ar game mar lai game mentah ka Royal Waindo ru ngenta kala kila sedang one ki players te la sai kan yele ka Royal Waindo bat ke para I League team bat Chelong Lejong
ti ngatrai ngayo sngo gitu ki jong ubi kir kin lasdang menyelek kai ngatrai kan kami tenat nang ni sakmat kan ka Shillong Premier League hi lada kimi ki players kin mi hi ken nak Shillong lajong kabla don la ka jong ka academy nang ta kan don ka Shillong United ki don ki players ki nang khna nang ta Royal Wing do tang ba Royal Wing do kampat mentau snem kam ngam i bakan nakaliang ka youth development kam ngam i kata nomor maka concentrate di ka I League na dom champs na ngatrai kini ki players na ka Shillong lajong ki don hi na ngatrai ki jong report kila nang kiu jong ban sarai kila nang kiu gitu na arngut langut kila ya sedang ban kiu nrai kalat iki di ban ailat pi komen champs na ki jong gu jong report ngi kan yo ay banyele kai nrai lada kimi yo banyele kai kumno pin mudur bakin perform pin ay ki banyele kai si hokat san minute lada kimi le bha next game plap jong kini banyele continuously te lai sau game san game ta kila kan man perform kata nga don jing mut ni nda kaliang jong kala jong I League bagi ban ailat ikini ki yut lada film ailat kumno gin perform kai ki bo fi ya ka from the United rang digit United te ka Shillong kamta nomor imat de ki players ki don hi ki bon ki berim te ki experience players ki bon hang to ka tim kan nang wandur nang ni sakmat kinang wandur kini ki tim bar khoi kini ki tim ki ba klan mi do kinang wandur hi bar khoi ko wat kalai khra kam sni ka tim kam dan ka tim ko sni man taus na kanon ka jing ya khun te umal king lai i ka game ko ban kong bo yele ulang sning ru thrai nang ni sakmat unang wandur pi pek macam senam nang khmat umlong hanrei hado unda kirung i semi final se